Na Rympei U Newsroom, ka channel nabynta ki paidbah, ka Bri U Hynñiewtrep. Ka National Council JNC Western Zone kalau ujo dak ejahar ki pulit jang ka juai police station pyrshah ka wai ka Facebook page ka bai kyrteng nong kendong daily halor ka jingkeno ba ka pynsaphriang ki Khubor lamler bar ki jingtho ki ba penjak buram yo president bat ya ka council haka jing ujo ru president jang ka JNC Western Zone u hamihi baman ulakentu yo officer in charge jang ka juai police station ban register case pyrshah ka page nong kendong daily na ka benta ka jingtho tani kata ka post ka balapan mi haka khandreu tarik jong nailar ajar punreu katkum ka jing ujor kate ka jing thok lani kata ka post kala kanno bo president jong ka JNC ulakar party ki paidbah ka Jain the hills bakin ai ka jing Kyrshan ka bapura ya ka party NPP haka ni ka election MP steng samai ka page kala pan mi ya ka Khubor lamler tani ka jing kren ka de ka bathok bat ka bala shushna ka JNC ka de ka seng ka bakhmi ya ka bha ka met ka imlang salang bat jong ka ja ben riu jantia bat kam Kyrshan ni kanu ka seng san perthai long ubamon ka JNC kala kanno baka jing thmu jong ka jing pen mi Khubor lamler kalong banyelam baklai ki paidbah ban pen snew ya kanam jong ka JNC bat yo president bat ban wanra ya ka jing sngewthuh haka imlang salang haka por election kala ong baka post bala pen mi ha page nong kendong daily la pen phriang paidbah bat kala ban wanra ya ka jing huri-hura ubamon ulak pendai lang ya ka door screenshot jong ka post bala kanno kum ka sakhi namar kata ngakarpat iaphi bapin sngewthuh ban register daka FIR pyrshah ka page nong kendong daily bat ban le ka badan kam kat kum ka ai